Welcome back to my channel. Please share, like and subscribe. Parlo haba bila depsna channel batla upload video pidon kamenta kumnu ban yo yaki subscribers but viewers lani ki nong page yaki video jongpi namar kapisahi ki khain na ki subscribers viewers but ki ads pin page yaki ni video na stang hadu ko bakot but kan yarap sibun yaki video jongpi balai bagi video ki duna ki viewers kadau kalong kajing bom lap dan ne bom shem jong ki briu ya ki video baan kajing bom sultanat ya ka kerteng jong ka video balai kajing bom internet jong ka video ki nongwat video hapo YouTube man kasngi ki long da ki million henry balai bom lap ya ki video jonga lani jompi bat balai kimpet ya ki video jongi kadai na kita ki dawaneng kawiru kanuksa kalong pa phidei ban pleman kasngi ya ka channel la jong phin yale ban pet ya ki video na ki channel ba pher po YouTube bat daga ba phile kumta ki video jompi kin rung recommend haki channel jong ki wei bat kumta ki brio ki ba wat video ki la ban lam bat pet ya ki video jompi lade ki viewers kin kiu step kapamut bagi beliau ki sultanat ya ka channel jongpi Henry lade ki video jongpi dan nong page kapamut ba ki beri kim sultanat ya ka video jongpi kumta yale katpala kumnu ban pen internet ya ka video ban pen clear bahaya ya ka video ban pen clear ya ka sur kren plani ka sur jingwai bat kumta ter hani ngan batai betik tang kumnu ba phinyo yakinong page dan ki viewers henry ye ka video shapang kumnu ba phinyo iki subscribers ngan sapen i hako ipat ka video kabangan sa upload shen te khuble shibun i bhi bala page yakani ka video jonga subha share like but subscribe na ka banta ki video ki ban sa upload shen khuble shibun. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.